kublay bat ngapriang sko bahaya pi. Ngalaray ban shna laki jong ki jing hikai na ka benta man ka way ka looping statement. Ngakwa ban penlong yaka ka basuk. Kani kan long yarap kum ka reference ru lada pidan kam ban pej halor kumno ka way ka loop ka trekam. Hakani ka jing hikai nginya puli syapang ka while loop. Ka while loop ka check na ka benta ka condition ha ka basdang jong ka loop bat ka execute ya ukod kat kum ka kendon baka condition ka day true ni em. Kum ka nuksa ngan sedang ya ka while loop jonga hang ni bat kani ka day ka condition jonga bat kani ka day ka block jonga. Ngan kedaw ya ka block jonga hapling ki curly brackets. Ka condition jonga ka dan hang ni. Menta ha ka if statement kum ka nuksa nga pendan kam 1 equals to 1. Menta lada nga ong test lani loop ahang ni. Kani ka loop ahang ni bat nangta ka break. Menta ka ka bajia ka day bakat ba 1 equals to 1. Kan create ya ka loop. Lada nga le ay hang ni tungin persyang ya kani. Kalaban crash ya ka browser jong pi namar baka loop kan ya chi ya kat ba 1 equals to 1. Bat klem jingkun 1 ka day bet equal to 1. Tinamar baka loop kan yai beteng ka browser jong pi kan crash. Tungin ong while u variable num u kamret lani equal to 10 bat hapo echo ngalaban ong num plus plus. Plus plus uday u arithmetical operator ka ba ule ka day upen kiyo ya u num da 1 kadai ka ju kumbatho num equal to num plus 1. Kaya ka shim num bat ong ba uyaringkat bat u value jong num plus 1. Ti uni sa sisiyan uday u arithmetical operator. Kaya ka banjia ka day nginya ong num less than or equal to 10 lada yes te equal loop bat nang ta sa ong ban add 1 siya o variable num. Tang ba ka bang day ban le kalong ban shna num equal to 1 ya menta. Te loop siyan ha 1. Kani kan sa long pat equals to 2 nang ta 3 nang ta 4 bat ya chi ya hadu 10 bat nang ta kan sa sange. Hadian kata ukod basa hapo jong kani unsa beteng. Tingila ong ya kani 1 bat pet ka ka bangin yo. Biang niyo loop way ar lai sao san rio nyo pra kendai shiposian. Mentaban kampens ngotenat yaka ngan ong loop 1 bat ngan penyas no 6 siya kabakot jong katay. Haga jing sisya tungin penlong kamsuk yaka bat ong 6 hapo. Kan penlong yaka kamsuk ban puli. Biang ngan ong loop 1 bat add 1 bat nang tangan ong loop 2 bat ngan add sa way 1. Bat kata kaday ka loop 3 bat ngan add sa way 1 hadu 10. Tungin play yaka ni. Refresh yaka. Hang ni pidan. Piyo loop 1, 2, 3 baro silenti hadu 10 kumba piyo i. Tungin penkalaya uni o value hang ni siya 100. Refresh ya katay. Pila ban yo i, bakala let siya do shispa. Kat banang he o number, kat takan shimpor ban loop. Tungin shim, henriw hajar. Tungin refresh ya katay. Kan sa shimpor kendian, hang ni pila ayat, hado henriw hajar. Ti kalong biang baha hakani karukam. Pila ban persyang ban penyesno ya kani bat ka are, ban shina ya ka program ka ban iko ya ki alphabets hapo jong ka are. Pila ban pendon kam loop, ban iko man uway value jong ka are. Shuiya shuaya ka? Ngan le ya kani hakaway na kijing hikay jonga, am haka benta ka basuk. Tangba kani kaday ka basic structure. Kaya ka ba nga ay jingmut ya pi ban le kaday, shna ya variable hang ni bakarteng max, bat bu ya maximum value jong pi hang ni. Kani kan le tek ya kaju kakam, kasyu kamsuk shibun ban puli bat pila ban declare ya kani baro hang ni
Bat kan long kum ka reference syaka. Ladapi dan palat ban ya ka wei ka loop, nga kamsngo biang ya ka na ka benta ka jingsuk ban puli, bat jingtray kamsuk na ka benta ka program jonga. Biang, ti katay ka day ka while loop. Tungan batay kulum, ka check ya ka condition jong ka jingsdang. Lada ka kendon ka day true, kan execute ya ka ni ka block jong ukod, bat pila aban le ya ki kam kum echo alpha. U variable jong pila increment. Pintik na ba pili ya ka increment jong variable jong p, lim kumta kan loop hadu ka infinity. Kublay shibon ya ka jingsha score jong p. Nga imeburin na shilong, nga penkot ya ka ni. Kublay shibon.